Walada ki paidbah hakini ki sngi ki babon kim treh shuh ban pynrung ye kamet jong ki bakla na ka jingpang COVID-19 iing la ne wat ban pynlong ye ka jinglehniam Hynrei ba Prestone tynsong myntri rangbah ban rap ka sorkar jylla ula pynshai ha ka khat pratarik ujamang arja arpwe ba kadei ka jingsngewthuh kaba bakla ula ong ba ka sorkar kam khang ban ra ka met shaying la ne ban lehniam Hynrei la sha tang khat synbud ban leit on tap ne ban lehniam tang ba kadei ban bot perking ki kendon balabo Kiba ki senduk ru ki dewan pong ni ki jan jingeda la ni ki PPE. Nangta ki balik on tap kim Donkam ban Shong quarantine ni set slung shiposngi, lain no ada ki balik on tap ki de ki bedon ni ki jingpang coronavirus. Don ke jingte ke jingsngi. Na ki bahaye ki basen itu ki ba ma ya ke jingtia ka sosi na uni unan jingpang. Hakapor ba ki leit on tap lani hakapor bagi jinglehniam ki rukong kum kabulong ya kitu kibanyak don ki bakan sngotu bakla ki ong bahadir bakla pendep ya kini kita ngau bahanga Shong no lani isolate no eladi sipos ni ngakwa ban pynshai na galiang sorkar bangim don kum kata ngim iing social kum kata Namar ladon lepas kata sopi kebangi ong bakundai ban pawat ke kasanut hab village shal jakat ham lani village shal jakat te kilai bat kitu Kiba Leit ngila penbiang ru ya kanika PPE kamtam kitu kibarak ya ka senduk media jong kitu kibayin ke basen lani kiperlok perjuar kibamat ya ke jingjian bak sosi ni penbiang ye kiriam kibet ki pipi tenara daw kim Donkam ban puslai ban omba ki hab ban rekno elede si posni hadin bal adetet lane hadin bal pendep ya kamet ki bakum kita dengan kuat ban pynshai ban akalian coba sorkar kamdon kan kono ka penting krisme pi haban sumar bhai lade pi tu ki kasan bot Kiba Leit haki dijaga kenal tam kawe ka social distance lakin pom kamas batru ya itu kamtam kibahapan ra ya ka senduk lani ka media bagi haban pendudukam ya itu kitir ya da lani kiriam ya da ka bangi ka PPE